Long ini kum ka FK Spear Ramrai Circle ngi ya ka ban wan jurip ya kena ka Ramrai PHC nomor ngilap na ka jing jing nam jing pajba ba kidan sibun jing duna ban mentaga singing layo ya ka ban ya kran ro bat ki doktor ki betre ha ka po jong na ka PHC ban ngilap sibun ba jing duna ba jing duna ka ba ka jing khapnya aro kalapalat te hadu ban leit nang ne sidu senong ston ro ka syam sitom ha tena kaliang ka jungi kesang ya dawana ka por ba kana ka PHC lak nok no kan yo ban upgrade no sidu ka CHC ro khnang ba ki nong chong chong jong ka dong ka than Ramrai kim da don kam shu ban leit sidu senong ston ne kin yo ya ka jing mentoy lengba ka ne ka PHC namar ba ka koj ka khya ka long budlum na ka menta ka jaj benriu la kalong hanong kendong la ne ki jaka ki besar tetang kota